Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Hynnin ka 21 tarik u Naiwieng, u MDC jong ka Sohra Constituency, u Bah Titus Starwell Chyne, u la plie ka lynti ïaid kali, kiba ka jingjrong jong kawei kawei ka surok ka la poi 50 meter eiei. Ïa katei ka surok la siang da ka dewbilat lyngba ka MDC scheme 2019-2020, kaba la kot sha ka 10 lak eiei. Ha katei ka jingplie ïa ki san tylli ki surok kiba hap ha khlieh shnong Sohra, ba la don ryngkat lang ki nongïalam, ki nongkitkam jong ka shnong, kiba kynthup ïa ki assistant rangbah shnong lem bad ki dkhot komiti jong ka shnong. Kumta u MDC shuh shuh u la ong ruh ba ki dang don ki jingtrei kiba hap ban trei noh shen ha kine ki khyndiat sngi ki ban wan. Scheme ka dei na ka scheme kaba ngi ïoh ma ngi ki MDC ban leh ïa ki development work hapoh ki constituency. Kane ka scheme ka dei ka scheme kaba 18-19, oh, 19-20. Te baroh ha kane ka dong khlieh shnong ki jingtrei kiba la ïoh ban plie mynta ka sngi. Long ki jingtrei ki don haduh san tylli, long kumba hapoh 10 lak baroh. Baroh kawei ka constituency, ka scheme jong ngi ka long tang 1 klur. Long. And almost 80% namar ngi la dep issue ki work order, ngi la ai ki tu kiba dei ban pyntrei, local committee, lane ki contractor. Te ki don tang katto katne ki bym pat dep, hynrei kiba bun ki la dep. Meter, kawei kawei surok ka long kumba 50 meter. Ki surok shnong. Te mynta ruh ngi dang leh shuh ki, la ïakren bad i rangbah shnong mynne bad shnong. Ki dang don sa lai tylli ki major work mynne. Kawei ka retaining wall hangne hapoh ïing dorbar. Nangta ka don ka surok hangtei hapoh dong Lumaha. Nangta don sa kawei ka footpath hangne hapoh dong Pomalang. Kita ki scheme kiba ngin dang leh shuh mynta u snem.